Menteri ke Sorkar Jela ubak Kyrmen Shylla kum ukongsan mentaka sengi ula Plie Paidbah ya ke Jingkieng Iaid Kjat hasnong Tuberkmaishnong. Ya kani ke Jingkieng lashna haga jinglot ka khandai pausan lak tingka kani ke Jingkieng kan yarap shibun ya kinong rap ki bahap ban jam na shiliang kawa mentudu haka juk kapor kani ke Jingkieng kadai ke weiru kabala ban kring ya kinong jongok kai perthei ki bawan syakathan East Hills. Lapan wandur ya kani ke Jingkieng ka ba itanat ka bajrong shispa arpho meter da gajing ya bei tingkalang kabana ka skim shispa sengi jong ka shnong na katanat DRDA basin batru na ka district mineral funding. Kumban shuban rap new purposan na kinong shnong jong ka shnong Tuberkmaishnong kidai ki ba im da ka rap karyang hakapor ba ompat don kani ke Jingkieng kinong rap ki ha ban penpra ya ki tiarap kum ka power tiller bat penpoi shashiliang lingkhot lingkai bat sashnabyang ban pu ya ki hali ki lingkharap jongki. Ki kendu jing bha khamtam haka poliur haka bagi don kam ban penpoi ya ki marap shashiliang kawa henrei menta da ka jingdon kani ke Jingkieng kan yarap ya ki haba ki don kam ban ra ya ki tiarap badru ban penpoi ya ki marap jongki shashiliang kawa. Uba Kyrmen Shylla kum ukongsan u Deputy Commissioner ke East Hills District u Abilash Baranwal IAS kum usambut kongsan ki he sorkar bat ki Paidbah nong shnong kila penpau ka jingsu kmen halor ka jingla ban penurlong ya kani ke Jingkieng Iaid Kjat kaban yarap ya kinong rap batru kabala ban kring ya kinong jongok kai perthei. Inauguration of suspension bridge Tuberkmaishnong inaugurated by Shri Kyrmen Shylla, Minister Government of Meghalaya on the 31st January 2024 in presence of Shri Abilash Baranwal IAS Deputy Commissioner East Hills District, Shri Giri Prasad MIP IPS Superintendent of Police East Hills, Shri G13 NCS Additional Deputy Commissioner East Hills, Dr. Tuberkmaishnong Shylla, Video Cleared Sina Block, signed by Shri Miki Longo Wahishnong, Shri Helmi Through Hawa General Secretary, Miss Reality Third Secretary PEC Tuberkmaishnong.